Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curvv SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Jowai Municipal Board ha ka step 21 tarik u Naiwieng 2024 ka la rah da kawei ka pushilum bad kawei ka trok ban khat bad weng ïa ki ñiut ki ñier, ki jaboh jabain kiba la set kut ïa kawei ka surok bah kaba don ha syndah ka Lawthymmei bad ïew CNI Jowai. Kane ka la wan long hadien ka jingkyrpad jong ka shnong Ladthadlaboh ïa ka Jowai Municipal Board ba kan pynkhuid ïa kitei ki jaboh kiba la sahtah ha katei ka surok na ka jingbret pathar ïa ki plastik, ki bitor, ki jaiñjot, ki tiar ba pyndonkam ha ki dukan bad kiwei kiwei de ki jaboh. Ha kane ka jingleit pynkhuid la don lang ki nongïalam shnong ka Ladthadlaboh naduh u Waheh Shnong u Ma Aiban Shullai, u Chairman JMB u Ma Philanderwell Lyngdoh, Special Officer in Charge Market JHADC u Ma CS Manar, in Charge CNI Market Reverend JS Shullai, nalor kiwei kiwei. U Waheh Shnong Ladthadlaboh u la ai khublei kyrpang ïa ka CEO jong ka JMB kaba la pdiang ïa ka jingtyrwa jong ka Dorbar Shnong ban pynkhuid ïa kine ki ñiut. U Chairman jong ka JMB u Ma Philanderwell Lyngdoh u la ong ka jingbret pathar ïa ki ñiut ka dei kawei na ki jingpang ba shyrkhei bha hapoh ka shnong Jowai bad ki nongshong shnong ki shim kabu ban bret ñiut ha ki jaka ba ki ñiut ki lang thup. Tok paidbah da ïoh ito ba da lang thep. Te kamjooh leh ko da pynman ïa u surok ko mih de u lai wan. Te kani ka i hadien wa da dep i wan jurip wan peit da chem iwa ki jingeh hini wa ïoh ïa ka jhep da lang ba. Te i khublei ïa ki waheh hini ko em naduh u wa wan mihkhmat na ka CNI. Ri ka yos. Te ha ju por leh na yong JHADC u special officer, i official yong ka municipal ko em lang hini. Kamjooh leh kini ki para waheh shnong ju da em hini kiwa toh hi yong ka Ladthadlaboh area Pyllun. Wa ki representative yong ki ju da phah ki waheh shnong ki wan. Kamjooh leh ki thot yong ka dorbar shnong haduh ki rangbah dong, ki secretary kyntoit dong ki pher pher. Ju da pynlait por wa wan ni. Da i kawi ka bynta ha jingitoh wa kani i leh wa hap i u kyrpad ïa ka municipal wa pynkhuid ïa kani mynta da ïoh ito wa kiwa shong dai shajan shani leh da ud da nam ki. Ha ju por leh wa ïoh iwa ka jingman yong kani ka situation yong kani ka thaw hini da i ito dang slem daw jur kani ka pynlang jhep. Ha kata ka dur ini ta da pynbeit i da sñiaw i pynbeit kyrpang shisien i ka CEO yong ka municipal hadien wa i thoh lyngba ka yong u chairman hadien wa i klam i da pynbeit ini ka sñiaw wan khmat hato wa u ïoh i pynkhuid ïa kani ka surok. Ka te toh ka bynta ko nyngkong na ka liang yong ka Ladthadlaboh Dorbar Shnong. Te ha ka jingitoh wa kani ka bynta ni leh sñiaw iwa toh wa na ka liang yong shnong. Tip iwa toh wa kani ym toh du ka bynta yong ka shnong Ladthadlaboh heh, hynrei da man ko ka collective responsibility yong waroh. Ha hini da ïoh i da em na ka liang yong ka ïaw yong ka council em hi, ïaw yong ka CNI em ko. Ka ki nongshong shnong yong kini ki dorbar shnong ko em hi hapoh Ladthadlaboh. Lem da thoh khmut thoh khmat ïa ki i wat ïa ki kiwien ki nongshong shnong na kiwi ki thaw. Na katkam wa ïohi to ïa ki jhep heini, da wan ki kylleng ko, ymtoh de dud hi, ymtoh dud ni ki area. Te hadien wa da dep ïa u pynkhuid ïa kani na ka liang ka Ladhlboh Dorbar Shnong kam ka wa ïa tip lang ïa waroh wa ka jingmaham ka wa buh ïa na ka liang ka shnong, ki kyndon u em ki da buh ïa ki signboard. Te kata to ka wa da buh shuwa ïa ka jingmaham ïa ki wan ki wan ki wa juh mlien u noh kamni. Te u face ki ïa ka consequence ka wa na liang ka shnong u buh hi ko ïa ki kyndon ki wa biang. Daw pynmih hi i ha ka signboard ko buh i. Wa kani to ym ye u tolerate ïa kani ka jingleh jakhlia lane ka jingnoh pathar ïa ka jhep. Te ymtoh du ha kini ki bynta hynrei ha waroh ki bynta yong ka shnong ka thaw. Te to ka jingpynsñiaw ïa u paidbah ha juh i por leh. Wa kyrpad wa kyntu leh ïa ki khamtam ki bru ki wa da em ka position lane ïa u ong wa da em i stad i tip ïa wa biang. Wa ïohi wa to wat na kitu ki wa da biang i stad i tip leh mo. Kat wa ïa noh lang kiwi, ka sar da ïa bud lang. Te kyntu i kam kini ki bru ki wa da em i stad i tip leh, ïa u ye ki u pynche paidbah wa ym hoi u noh kulmar ne ha kani ye ko wanrah ïa ka jingktah ïa ka chait ka khiah. Kamjooh leh ko pynsih ïa ka lyer, kamjooh leh ïa ka um ka wah ka wa i em kam. Te kani to ka bynta ka wa rap kongsan ha ka jingïatoh ka surok ne ha ïa u man ka daw ka wa lang i jhep leh to ka condition yong ka surok ïohi to wa da man ka ko da ih heh. Te ko khajak ko kwah u pynsñiaw ha jingïatoh u kani. Buh ïa ka jingkyntu leh na ka liang ka sorkar katkam ka ïa nim ha kani to da dep buh jingthoh i naduh mynshuwa. Da u snem la dang dep u i reminder. Te kyntu i khamtam ïa u local MLA yong i leh kam katkam da ïa klam ha jingskhet da dep ïa klam u. To da ong u ïa kani ka bynta ko wa u leh ki ka. Te ïa u man ko ka top priority, te ngai skhem ïa wa u pyntreh ki u nu surok, ïa u man hi u surok u wa biang u lai gari lai motor, khnang wa ki paidbah leh u leit ki u pynlang ïa kani ka jhep ïong ki ha kani ka thaw. Te kita to ki bynta na ka liang ka dorbar shnong da u i khublei shisien ïa waroh kini ki heh, khamtam ïa phi leh ki press media ki wa da wan shakhmat ha ko ïoh u ring katkam wa man ini i jhep wa da ïoh ïa ini, da ïoh i por leh ïa ki paidbah ïa ïoh ki ïoh, ïa ïoh ki peit, ïa u sñiawthuh leh u bud ïa ki jingem kam, ïa wa kamon u tip leh khuid. Nang wa ïa u man hi ki chnong ki thaw ïong i ki wa khuid ki suba. Ite kyntien ki wa. Na hei u nyngkong duh sñiaw wa u i khublei ïa u ma Aiban u man u heh chnong yong ka Ladthadlaboh. Ki wi ki wan ki heh chnong ki wa em hapoh ka dorbar Ladthadlaboh. Ki wa em kam ïa ñiaw khmat i. Kamjooh leh ki nongdie khmat ki wan na liang yong ka council ki wa toh peit ïa ki ïaw ki hat. Wa na ka office yong ka Jowai Municipal Board. Ha ka jingsakhiat kani toh ka kam ka wa da ïa pyrkhat i na bynta ka wa u shah ktah ïa ki wa bun ki wa lang, neitei daw ne da ïa buh ïa kani ka tarik wa wan ïa kani ka thaw. Wa ka jingmut ka jingthmu ïa u nyngkong toh wa u pynkhuid ïa ka jingnoh pathar ïa kani ka jhep wa em ïa kani ka thaw. Te kani ka jingnoh pathar ïa ki jhep ïa u sar ka wi ka kjut ka wa eh bha kani ka shnong Jowai ka yong i. Ymtoh du kat ha kani ka thaw. Hynrei cha kiwi ki wan ki thaw leh em ki longïing ki longsem, em ki katto katne leh ki wa daw khana shakhmat ïa ini. Wa shim ki ka kabu wa heiwan heiwan i thaw ki wa em ka jhep. Te wan li noh ki. Te kani tang ka thaw heini kam wa ïoh lang phi waroh em ki ïaw ki wa na ki ar tylli ki liang, kata toh ka ïaw yong council, ka ïaw yong ka C&I, bad kamjooh leh ki dukan yong ki private stall ki wa em heini. Te ka jingkyntu ïa i heini por ïa u nyngkong, te man i ki nongshong shnong ki wa em ka jingkitkhlieh wa ym hoi u noh pathar i neibhah ka jingnoh pathar i wanrah ko ïa ka sma ka tung, wanrah ko ïa i ma ka chait ka khiah bad khamtam leh wanrah ko ïa ki jingma ki wa ma shuh shuh toh ïa ki long um bam um dih ki yong i. To ïoh phi ïa kini ki sngi wa dep leh em ka jingnoh pathar shaita shapoh Thomas Jones College shadien shaitu. Sha kiwi ki wan ki bynta yong ka shnong Jowai ka kynthup naduh ka Dulong College Road, sha kiwi ki wan ki thaw. Kini waroh jia ko toh na ka jingwym em ka jingkitkhlieh na i ki bru ki em hapoh ka Jowai lane khamtam ïa kini ki lok ki wan ki khan ka Jowai shani wa wi da ïa phi wa sñiaw bha ki wa ym hoi u ïa noh pathar. Hajooh i por leh na liang yong ka Jowai Municipal Board i em i ar tylli ki jingpynbna heini ko wi tip lang i. ïoh jingtip em katto katne ki kari khian ki ïa u man ha dur ki auto lane ha dur jong ki pickup kiwa pynlang ïa ki jhep ne ki wan ki wan ki thaw lane chim ki ka ma chiphaw hat ar ki ïung wa pynlang ïa ki jhep. Dep ne te hewan hewan ki thaw wa ïoh biang wa rap kelep ka noh. Kane ka jingmaham ba ong ne ka sngi wa lada chem ïa ki wan ki wan ki kari khian kiwa kit ïa jhep leit du ki kari municipal don hi ïa ki te ki jait kari u kem ïa ki, i ar wan ïoh pynshitom ïa ka kam ka aiñ. Bad ha ju i por leh e lad i ïa ki bru paidbah. Ki wan ki wan don kiwa ïoh u kap sor, kiwa ïoh u ring ïa ka jingnoh jhep ki ïong ki. Ïa ki te leh daw e da ka khusnam ha ka jingïatoh ka jingpyntip ki ïong ki sha ka office ïong ka Jowai Municipal Board. Bad ïa ka jingpyntip ki ïong kine ki bru kiwa e, i daw mure ïa ki neibhah ïoh i. U lem em ka wan ka wan ka initiative kawa chim i kam ni. Ïa u ong wa i u dep i ha ini i jhep. Te ha ju i por sa shisien pynkynmaw biang ïa phi ki lok kiwa em ha tylwer sawdong ïong ka Jowai kiwa ïa dai ïa thied wa u ïoh sngewbha phi wa u ïa tyngkat wa mhoi u ïa noh kulmar ïa ki jhep kat sha wa lap kat sha wa chem. Jingïatoh u kane ka jhep jan bun da tip hi wa toh kane man ko ka ïaw kane ïong ka council. Ka da man ko ka ïaw kum em ka fencing. Te da bun ne ki ong ki paidbah kiwa kat da ym ïoh thaw noh jhep. Te da wan bun sien noh ki shini thaw ïaw ni. Te na ka liang ka council i im em chong thiah sngi i. I chim hi i ka kamram ka ïong i, ko pynkhuid ïa ka jhep na kane ka ïaw. I da ju kit i ka mo shisien shi bnai lane chong ha ka jingbun ïong ki jhep. Im em i i u sah ka jhep ha kane ka thaw. Na ka liang ka council man pyrchang i kat u ïa i bor i buit i u pynkhuid i ka jhep. Khamtam la kane ka ïaw. Kane ka ïaw. Bun dei wa i khublei lang i waroh kiwa em hini, khamtam ïa u rangbah shnong ïa ka Ladthadlaboh u dei u pynlang i kam dei ka por. Na ka bynta wi klam ïa ka issue ku em kam ha. I na ka liang ka balang le kloi wa ïa kre lang wa ki bor ïong ka shnong ïong ka bor kiwa ïa toh kani ka pynkhuid suba ïa kani ka thaw. I haduh kani na ka liang ka balang i kini ki dukan ki jhep ki u mih neini em i ka thaw pynlang i wa u leh shita shapoh. Dei wa la ka te le i kyntu lang i ki nongshong dukan waroh ki ha kani ka thaw. O i kre lang ki wa mhaw no pathar ki kama ïu kani. Te man ka shnong ko khuid ko suba. Te kyrpad le i ki dorbar shnong waroh o pynman ki kam kani ka awareness program man ka por namar bun ki bru mylliñ ki bo chibet chibna bna da mylliñ da noh biang ki. Dei kyrpad i ki wa ïa em lang hi, ïa pait lang hi. Da ka wi ka por, shi ka wi ka por, nang wa ïa pynkhuid ïa kani ka shnong ïa i. But ki wan ki awareness bun sien toh. Ki wa ïoh ïa ki khmat toh kini ki jingjakhlia dei. Nang kam pynkhuid la ïa ki jubin ki ong i. Ong ïa pynkhuid skhet. La i sñiaw thoh i kate. Te ïa u kre. Agar kom ko toh kam ka jingkwah i wa. Khublei shibun.